Ka Khasi Student Union KSU ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia bad ka maham ïa ka sorkar India ha kaba ïadei bad ka jingpyntreikam ïa ka Uniform Civil Code UCC. Ka KSU ka la kyntu ïa ka sorkar pdeng ba dei ban peit bniah ïa ki rai jong ka bad ban peit ngor ha ki riti dustur bad ki kam ki jam jong ki jaitbynriew riewlum bapher bapher jong ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India. Ka seng ka la maham ruh ïa ka sorkar pdeng ba lada ka mynthi halor ka jingpyntreikam ïa ka UCC khlem da peit ïa ki riti dustur jong ka thaiñ, kan ïalam sha ka jingïakhih kaba la sakhi ha ka por ba ïakhih pyrshah ïa ka Citizenship Amendment Bill CAB kaba la pynkylla mynta sha ka Acts. Katkum ka jingïathuh u Bah Donald W Thabah, General Secretary ka KSU, u la kdew ba ki riewlum ha Meghalaya ki don la ki jong ki riti dustur ha kaba hiar pateng, pyllait shyieng, ki kyndon ka imlang sahlang, ka shongkha shongman bad kiwei kiwei pat. Kum ka jylla kaba don bun ki riewngeit Khristan, ka Meghalaya ka bud ïa ka Christian Marriage Act. U Bah Donald Thabah u la ïathuh ba ka jingpyntreikam ïa ka UCC kan ktah ïa kine ki riti dustur kiba lah ban duh jait ïa ka thaiñ. U la kdew ruh ba ym kum ka Mizoram bad Nagaland, ka Meghalaya kam ïoh jingïada hapoh ka Article 371G bad Article 371A. Kine ki kyndon ki pyllait kyrpang ban ïada ïa kine ki jylla kiba pynthikna ba ki aiñ ka sorkar pdeng kim treikam pura hapoh buh sam jong ki. U la kdew ba ki jylla ki dei ban shim rai laitluid la ki pyntreikam ne em ïa la ki jong ki civil code. Khublei shibun.